ke school St. Paul's High Secondary School nongpo kalalong ke school ke bapau hari boy. Hadin bakawai ke samla puli nakani ke school kalawan syakmat bandrung hakakerdan top 10. Hadin ke jing bana ya ke result HSSLC menta ke sengi da ke embus. Ya katai ke samla latip kerteng kum ke samla Nelly Mary Kimdej. Kakun jong kakong Sabina Kimdej bat lead Dominic Ral Dekhar. Basyong basa hakasnong Saiden Riboy District. Kasamla Nelly Mary Kimdej kalayale yaka exam HSSLC na ke school St. Paul's High Secondary School nongpo haka art stream berkalawan haka kerdan baar hapo kejala borok kawai kabalala ru bankur sauspa asan pui marks berkalalong marway napo Riboy District kabalami kerteng haka top 10. Habakeren cikinong tok kubor kasamla Nelly Mary Kimdej. Kala penpau ke jing sengungu ke bakrau ya ublei. Ubala betin lenti yaka bat kumju ikinong hikai kiba hayeng hasem kiba don benta ha ke jing pen kre penyale ya ke nika exam. Bat kala penpau ru ya ke jing seng kemen ke bakrau halor ke jing ya ukhet ya uso patiang hadin ke jing trish tom jongka ke bala penlut por ban minut top ha ke jing puli bat kalong ru ke jing sarong ke bakrau ya ke school bat ke distrik borok kawai. Nakal yang ke sister Angelina C.H. Marak, headmistress jong kene ke school, bat usamla Binoy Kimdej, uhinmen kila penpau. Ya ka jingkemen ke bakrau, bat ha kaju kapor, kikitbok ke drueng ru, ya ka samla Nelly. Bahkan nang la bantre shitom shu, ki jing puli, bat kikerdan ki bakham syajrong. Kong ning shop aku aban ai kublay try kan ran ubala iet bet lakar khu yang hadu kat ni hakajing shisha ngaruk ngam klam kmi lenti bakar result jong akan bah hadu kat ni nga expect bangan dan ha top 10 dengan klam expect bangan poi ha second rank te hakapor bang akrek kon ningkong ngam da shim serious mo hadu kata ngam da dan kata kajing terang ba ong ba ngan pen yo bet hadu top 2 ne top 1 nga ong yela de bang ade bandan ha top 10 ngam da dan te kata kajing terang ban ong ba hadu benda poi hakane ka kerdan hadien katu ngalapet binya abat ngalapet bah ba kumno hayeng bat school ru kumju kida terang hadu kata bangan dawan ra ya kata ka result ka bah kidon kata kajing kmi lenti ka bakham shajrong langa te kumta ngala perkhat ba ngala puson bah lada ngam le bah kalong ka ka ban pensumusi hayeng bat school ru kumju te kumta kat dang jan kisinga sedang ban pule kot bah no bat ngam da penlut kaya ka por hang ni hang tai tang shulalat ka por khandiat ngalaya le ban penlut be ha ka kon te kumta ka kubor ka bang aku aban aish kiwe kalong ningkong ning shop pide ban bu ya ka thong lada pidon ka thong phila ben hadien kata rengkat bat ka thong ka jing trash tom ru ka de ban don lada pi trash tom klampa phila ban khet yo so ubabha ubabang te hadien kata ka consistency ka ba phile ka jo shi ka jo man ka sngi pide ban le ka khandiat mong man shisen pule ne last moment pin bam shisen bam andre khandiat man ka sngi lada pi pule phila ben wala pimde ikna iba biang hadu kata ban ong inong kumno lade makana average students ru haba pidan ka thong
kejing trang kejing tre shitom but man kasngi to penlut ikapor jong pia kakot pinla be liang jo ki sports handai nga jo shimbenta ki science exhibition ki kanja essay writing letter writing kung gitu ki jai competition ngashim kaya rap shibuan namar kumbangala ong happy menta banga jo shimbenta ki science exhibition kadai house nam arajar po banga shim ka science exhibition but la job ro ngila poi state level nang tu ngila poi national level habangi poi shite shi Gujarat kadang kata nilai kata national level te habangi poi shite nga sedang ban observe ki wiki khana ha state la de hoy nga observe ki don kap to kat ne ki batrang shisha ya kata jing start ki trang shisha ya ka e ka baki kwa bi ben pen urlong te kum tang la pet bahai ki khana shaba kilong ki ba minat bah da compare bat ngi hang ne ngi ngim pat long e ngi la de ngi la kam bangi minat hande da compare bat ki shite ngi ngim pat long e te ngala pet ya ki ngala ya keren bat ki te kum ta ki ru ki la ai advice nga ki ong ngi shande ngi long bet kumne habangi kwa ya ke e wat mut bangin perlut ya ka por jungi ha e ngi kwa bangin yo kata ngi ya kata bet ngi concentrate te kum ta ki ru yang amo ki ong ba piro ngai i pidon hi kata kasap te kum ta la da pikwa ban yo khet yo so obabang ubathiang pidai ban le shitom ben pidon ka potential te kum ta ki turu ki lai encourage nga rengkat bat ki parlo kelas jonga barabor ki baju dan bat nga kilo ong yang bala da pi pule bha pila bi bandon ha top 10 kum ta ngaru ngalas ngudon mo kata ka mensim ngalas shingan ka mensim bala dangan le bha ngaru andon be ha top 10 kum ta ngalas shumi not be tang ha ka kot but kum ta meneka result ba bha ngalayo kum ta te nga perkat ben continue bachelor te hadin bachelor ngan pendep bet masters but PhD kajing trang jonga kadi bangan long professor and lecturer ha kanu ka college ngam kwa ban hikai kum tang kum high school level hoy kajing sedang kan debit na ka school te handai kajing kwa jonga kalong bangan long settle bet kum i professor ha ki college ngam kwa ban hikai college te akaliang jonga subject ngam pat tikna hadu ka tamo namar ngadon arti ki subject ki bangas tenan kawe kadi ka English ngala ban le ha ka English literature lane ka education Very grateful to God for the gift of good results. Out of 183, we are privileged to have one person who is shining like a star to the school. Her performance, outstanding performance, is really admirable. We thank Nelly Mary Kunde for bringing good result to the school. She is upright, and we really, from the start onwards, I encourage, motivate, and she really kept up her promise that she will do well. She was not able to get top list in SSLC exam, but her hard work, persistence, dedication to the efforts that she made our school proud and herself. Looking at her, I really admire the way that she used to move around in the school. She never skipped from the school unless and until some necessary holidays or for her personal needs or sickness. Otherwise, she never skipped from the school. And even in the performance, other activities also, she was very smart, active. And I used to inquire from the teachers, how is the performance of Nelly? Teachers will always say, oh, she's doing best, she's doing her best. So I really admire her approach to the teachers whenever she needed, and she really brought glory, pride to the school. I congratulate the family, the supportive staff, and all my and all her classmates. She not only the teachers, but it is her effort make the school proud. And congratulations, wish her the best. Any offer from her? As of Support. now, offering for the support, it is a school management. We'll see to the needs. We have got fathers and school management. If she requires, we are able to help, and we will certainly support her if it is required. Men ngasngo dap da kamesim ka ngasngo dap da kamesim ka komen hadu kata ko ba ngaya lede menem step ha bang pe jek result ngam sola mudur shu bangam sola ngit shu ilagi jong ki khamat ngala pe arsian lai sin ka result nga check ba ngasem ba ka don sisa ka kerteng ha ka top 2 te hadin katu kan pon ndang lala ben pediang ya kata ka jing sisa afun bang pentip bar ha bang ngasngo ba i para ineli ila ayam da ka jing kemen ngala sngo kta song melung ila dero bar kanik pen perkat kenya nga namar ba ngaru ngade wini kino hikai bar ngajo hikai abun snem na ni na simple so din hikai barem bat mata hikai maurong government apo primary te ngaju ong boro ki khana ba todon ka jing thrang balada pidon ka jing thrang to bu rangkat ba ka jing kongu namar ba
kumbang ajo ay nuksay ki barobor lada pikwa ban poi syakliar ngi kinong hikai nginyele ban kinyet ngiyele ban kersan ya ki na try tamba lada ki kim tre ban kiu dalade te kamut kanong leno e yangi hendrei lada ngiru ngin kersan ngin kinyet ya ki sejong ban poi syakata syakliar te kiru lada kiyele kat bala ban poi syakliar kram pep kin poi be syakatong te kumta kalong ka jing kentu mo ya ki we de kana school te mar bini di para kakadu jongan ne skmangan nomdon shui ki para ki ne khoni ki board exams ti ya ki kena ki nang ki bandang ya khoni ka board exams to bu kan ya ka thong to bu kan ya ka jingtrang ma to ngu ko ngu kan ya ki nong hikai ba kum juri mi ki pa ki bahalor la da ki ai kanu kanu tin sneng kenang ma pindu yo ayo so ba tiang ha ki jing